Ka jingya puli ya ke kitab jing penpau ka wei hadien ka wei ka lenong menta ngilaya poi syak lenong ka ba khasan kamat ka bala ai ki angel bat ki jing yap them sa shisin biang lengba kani ka channel Kasi Gospel Media haka keteng ka badan bor ka jong uji sukris ngai kublay bar ngapriang subhai pi baro jing penpau ka lenong ba khasan ka dekat ka benengkong uyanis uyoi ya kadak kla habneng kaba kraw bat kaba ipla uyoi ye ki nyo ki angel ki badan ye kita ki nyo teli ki jingyap tham ki balong ka jingbitar ka jong oblay kini ki nyo teli ki jingyap tham ki tho ye ki nyo teli ki klam ki ba oblay usathe ha ki sngi ki ba khado balakran ha ki kitab jingpapau kalanong kaba khanrio jingpapau kalanong bakhasan ka dekat ka baar uyonis uyoi ya kaduriau yit ya kabala khle da kading kani kaduriau yit kadon hakmat kakhet kaburom kajong ublay balakran hak kitab jibapau kalanong basaw kadekat kabanriu kani kaduriau yit ka thau parsi ya ka jinglong khut bala peneklat na kapop nang ta shishu ka bible ka ong kumni jibapau kalanong khasan kadekat kabaar layoi ya kita ki bri ki jongblay ki badan ya ka jingjop thiao halor uta umra klau halor ka dur jong ta umra klau halor ka dak jong ta umra klau bar halor ka jingkhen ka kerteng jong uta umra klau ndriu spa andriu po hundriu ba ki de yangken halor kata ka dur yaw yit kita donru ki duitara jong ublay kadkhot ka balai ka ong ba ki rwai ke junwai Moses ushakri jongblay ba ye ke junwai jong uta ukho langbrot haba kren shapang ka junwai Moses ka tho ye ke junwai jong ke jingjop ka jingpelai ke jongblay ka jingsuspa ka jongblay nuksa na ke kitab Exodus kalono khasan ka dekat ka benengkong ka ong anda kumta Moses ba ki khun Israel ki layarwai ye ke ni ke junwai how try but kila kren da kabaong ngan ruai hau try na ba ula job da kaburom bakraw ya ukulai bad ya unong syong kulai ula brat sya kaduriao kani kalong hadin ba ublay ula pelait ye kikhun Israel nagakti us imparo nagisipay jong uparo hadin bagi khun Israel kilayat lang ba ya kaduriao kabasaw jimpapaw kalonong bakasan kadekat kabasaw kabatay bakumnu ki ai ya kata ka jurwai kabaki pedun buram ya ublay bar ki daong na batang ublay hi ulang ubakut na bala penpaus na ya ki jingle bahok ke jong u jimpapau kalau na bakasan ka dekat kebasan ka okum ni bad hadin kini ki e ru ngalayu i bad hakmi la pliwang ya ka temple jong ka tabernacle jong ka jingpla habneng kadukhat banriu bar kita ki nyo ki angel ki badon kita ki nyo ki jingyap tham ilayawan mino na kata katampol bat kadukhat ka banyo ko ong bar way ni kita ki jing thau ba im way ni kita ki jing thau ba im ngaladap kren ya kani jimpapau kalorong basaw kadukhat ka banyo dan saw ki jing thau ki ba im ki balong ka kunhun ki weipat ki jai angel ubaning kong wisrim kum using ubaar kum ukhur masi ubalai ka khmat kum ubriu ubasaw kum ka pukni baher long ba wei ne kini ki jing thau ba im ula ai ha kita ki nyo angel ki badan ni kita ki nyo tuli ki pliang sier badap da ka jing pitar ka jongblay balle ayu ba on sa the no ha kani kaperthai kadakhat kaba prana ke kitab jimpapau kolonom khasan ti la pendap ye kata ke temple da katadam na ka borom jongblay bat na ka borba jong u ti unoru umla blipsut sya kata ke temple haba ka bible ko ong la pendap ye kata ke temple da katadam tapeng kemau yangi na ke kitab ningkong kisim kalanong bapra kadukat bashipo bakarwe ti habak lengdo kilamino nakata kajaka kentang ulo kani katadam kathoyo ulo ula pendap
ya kaying kajong utrai bar ka Bible ko ong kad ba kilengdo kim la yang syu bantrei namar uta ulo naba ka borom utrai kala pendap ya kata kaying utrai ho ya kaniru lakran ha kitab Exodus kolonong basaupo kadkhat kabalai pusau don shibun ki bantaro balakran ha kitab Leviticus ke kabangakwa ban ong haba ka Bible ko ong ba la pendap ya ka temple da ka tedam ka borom jongblei ba uno ru umla ban la ipsut syakata ka temple kapan kan mau yangi hakapo jongki khor Israel hendai sin snam haba orang ba lengdo urung syakajaka kentang tam uyasat nakamta ki pop jongki khor Israel baro bad yakani kasngi la khot kasngi jong ka jimprisuk kasngi ba ublei umap ki pop jiki khor Israel baro lada uno umplai ya ki pop hagani kasngi ula baniam bar ngakwa ban ong sien ba ulungdo ulami na ka tabernacle ka yingjan na ka jaka kentang tam omdon syu manu bandrung banisai totip ba omdon syu kalat ban pelat lani banisai na kamta ki pop jono haba ka Bible ko ong te uno umla ban lipsut syakata ka tempel ka bemut kalat jong ka jing isnai kalakut ba ong haktinaway close provision omnan syu unong yasait ngite bo Jesus ulong urang ba lengdo habneng yasait na kamtai ki pop ki jonga ka jongpi kad ba udong don hakajaka kentang tam habneng ka tabel nakal ka basisha tungin pla ya ki pop ki jongi shablei but hadin bo blei la the ye kini ki nyo tri ki klam to tip ba omdon shu ubani side jimpam pau kolonong ba ar ka dukhat ba khatwei ba dei hag ni ka por ba on pendap ya gani ka jing tulpa ba kran ba ong kumni uta ubam hok to unang le bam hok ba uta ba tingit to unang tingit ba uta ba hok to unang le hok ba uta ba khu to unang khu namar hag ni ka por ki bri ka jongblai anang prang ya ki kat ba ki bri baman ki ba pediang ya ka dak ya ka syap ka jong umra klau to tet ba omnon syu banisai na ka benta jongki kin mat ya kita ki nyo tuli ki jingap tham ki batho ki nyo tuli ki klam ki bakhadu te uno ru umla blip sut syakata temple tat andala pendap ya kita ki nyo ki jingap tham jong kita ki nyo ki angel shwa bo Jesus Christ unwan syang ni ka berthai kini kinyo tuli ki klam on sathe ye ki briu boman baro ki briu ki jongblei ki brani ka syap ki jongblei kenlat ya kini kinyo tuli ki klam ngan sakran ha ka video ka bobot dai boblei on kurku yangi iwai puwei na ka brom jongblei amen.